Kubor nakaslem jong unongsan hima. Nukong ni siap qua bên sai hằng đi khấn dặn siap hằng cả chính đây jong kamulai phut muri bat kejonga bau kumurang basnong bat kamulai ton dorbar mulai ton dorbar bat ngi teli himlan kamdon ke jinga pat ya pra kamdon ke jinga pher jingmut kamdon ke no ke jinga jingbam ya suthu jingmut ha te kani kalong ban pensai syaki pat ba jong kabri nyotrap ba kamulai ton dorbar kasur kinong mulai ngi teli lang kawai hakipor kisni bandang wanru inangai long kumju kekipat kabri nyotrap kimlei ban sim dok mai pat ya kani kaya jingya keren kejungi nai kaya jingya pher jingmut kejudon hi hangno no lar dei hayeng kasem ne hano no ru tementa kalong kumne ngai menta lada ukhuan lada ka khuan ki ba hayeng umdon ei ban set kat bukpa galam kai samlai meina bam sau bam mumu tu hap hiam ban kan hian hap hi ban ong pa ka de bam dei khile om ne ngi ngi yap kan te kata kam dei bat kumju ru adien ba khun la siu kren kum ta ta ku parum kendit ban ria ban ya na sekali ka dei te kaju hi kum kal ja hang ne mentara si ngalapek ya kene ka nong sain hima headlines kene ke boong ke kalanti ke don bala ban wen kam sipor ya kipulit balai kabu jing ya konrat mulai ton dorbar te ngasu komen si ka dei babaro ki rang ba snong mulai ton dorbar ki mulai song menin ki le sim ni garai ban pha ya kene ka press statement ke belong ke banwan ra ya ka jing mentoy bat kebenuan ra ru ya ke jing bah na mta ki khun samla jong ke mulai bat jong ke bri unyo trap hi bro ko wai ba kum ke ni ke jing penyap klap ki khun samla jong ni kanum de banja su haka por kisni ki bandang wan long ba ngi hap ban ai ke jing ro ba ru ya ke jing slur ke jong ki ba kila dap ban consult bat ya ki legal advice jong ki ba kadon galanti dengan next scam hiru ba ke government lengba ke jing karpat parlok ke jongki kala ban ra ya ka yoso ke jing ba hak ba ila wan welcome no ikin ki kulet ki badan ti hak to ke jing ja hak ba la siap yap hak pre plan modar ya ba cheers feel thank you te we ke bentak long kren sha yang ni ba la se bun ki brio ki ong ba ngale politics la ninga politicize ya kan ke jingja ndai kamdon gum kata ngam simdon jingmut hiru bat nga nadu pastang ngam simmi hiru ndai ga ja khat nyau trik ha ka ba ki samla ki tong ba snong ki lai phu ninga ba kadon ka meeting ya po indoor sport hall ha bala khot lut ya bro ki rang ba snong ki secretary snong ki MLA MDC but ngaru lalek te secretary nong sitom tenga yalam do BDP secretary nilai lang but ondang nilai poi to ke meeting nilai i sisa ya mensim ba sitrem ke jongki khun samla jongi ban dawa ya ke jing dawa ke besong hop ya kane ke jing sya penyap klep ke jong ba serious starfield thank you ke ba lase kebon ra ke jing susi ya ke yeng kesem ya ke ri bujai ben riu hi bro wei te kini ki pen ketik ya nga kum uriu slur uriu senrang bangan mi sakmat ban ya senran lang ya ki khun samla jimi om bangan susong hayeng klifti ban pek tv ngami sakmat ban ai men sim ya ke jing dawa ke jongki bat kum uriu uba it mah ira jai ben riu bayarap bun ba ki khun samla hakipor ki bamensua mengandang don hapo ke polis ngalai jarap ibu bun ba ki khun samla ki balai syak bom syak tiet ki ba syak kem ki ba mut ban syak penyap klep ru ngalai jarap ya ki hadu ba ngalai syak bran ya lede communal police officer kandai kata ngam ju so ai mar boleh kade ke kamram ke jonga
kum unong song snong ba ia kari ba jai benriu ba ngan mi sekmat ba la kran syai ru ia kini ki kun samla juni ba kat ba phidang ya hakal ti ba dai ngan kersian ni phi ngan don kat ba phi su thu hi trai ba ka ia sunga kam sya su la sedang ben kran lumur lum tham te kemet ngan numi su hiru ban kran pat ba ngan numi su hiru ban ia kran hagi media nomor ba kuma kesorkat labu ndrupu snem kepuar begin song thai te ngar ngaju kran kata ba ngan trai kam snong kum rong ba snong la de kum nong penyak snong hadun ndrupu snem bat hadin kata hi ngan num tre su ban mi nomor ka hadin kan ndrupu snem ke jimut yang berkat kala kejadian kelas sedang ban bethi jimut ju berkat kam nepsu bat ru la se ngala ban kren ki jing kren ki ba lemwir lam tham ki bala ban pensusi ban pen mong yeno lum ne la ban pen rkhie pai ba ngan sa rkhie beng te kum kita ki ngam kwa su tak dau masu api tai tan ru phosnam nang along senior citizens ngan su relax kan enjoy the life juga ngam trek su ban pen tension ban pen bun kam kai kam ki badai ban ki kam pai ba ke kum brio hi ngadai brio ba i ya ba sultanat ya kejing sup kejing jai na ta dau ngu sultanat ban le chlum sewa ba ya sko isim kido ba ki pa te ngam kham sultanat ban expose di ban le ki khawai ban le ki ni kitai ngam ju sultanat ngam kwa hiru ba ki brio kini thap ti kini risa kini yero nga marwati sai ketar ba ki brio kini ki ju ki brio ki ba thap ti yenga kini ki brio ki ban sa set kelai nga phi wat dam jisu ki ông ha husana din stio ki sa na nai u ta dau kani ka jinglong kelahir pateng rai bi pateng la pateng ta dau ngam kwa am strat ki brio kini thak ti nga kimnya risai nga rai ya kwa patang pe kelong ba ni ya kasap bu blai bai nyim dei ban puri ni dei ban pen i ba ya kasap bu don om dak bangi thmu ban yo jing mentoi simen te kum wei na ki nong penyak snong ni kentu ngaju kentu hi berbor hi ba kum snong mulai ni don kam mir jing sup ngaju kentu hi kun samla ni de maintain ni ka peace and order ka tranquility po snong ki thau ni de maintain ni kini strictly but ka de don ka jing su thu brio ba ni don kam jing sup hakinu kinu jing jaru tang ba ka jing sup kumong ong ka de wan nak jing khang ba dei na teng na karpong ye te la se yo dan ki bas ngo kum ni kum tai ba halor kini ka jing pensai junga kani ka jing pensai junga ni kamut ngamut ban argue yanoi no ban pensan ne ban penrem yanoi no dak ba ong ba utau job utau rem utau kren utau kren ta em rei hang ni dak musim ko ba khut ngawer ni baro ba kirang ba snong kilong keme kilong pa isamla bangin yami renti teli lang kawai na mata kasur kinong mulai bandawa ya ko klem dakwa aburom simet la ni klem dakwa kanu ko jingmen toy yanu ino la ni simet namar ka buram hi ai kan wan no play mdei bu breu ai buram te ngatar pat ru baro ki pai ba ki basngap ya kini ke jing pensyai ke jonga mentang ka janmir long ba pin om sim da ko moy pat kini ka jing keren nga pen su pen song no rem mo ki basngap ndai ban bisyar mo ngam kwa ba ki pai ba kin bisyar ndai ai bo blai na jorong na tubian un sa bisyar baro ba ka jing bisyar ru blai kalong ka bohok bat ka bom ju bakla bat bom ju no silang kmat ku blai utip ya ki jing mot bari jing baro mo ong ini kentian God sees the truth but waits te sai sian pat nga sultanat ba hadien ba ka jingkren ke jonga yang sai sian ong yang hadien ke jingkren pat ba ke jonga ka penkendit benriu ya baro kiriu rang ba kilong keme ki samla
bat bro ki snong molai bat ka bri nyu trek hi bro ko ni la I menta jante hills southwest hills pilas dang ban ya ki em ni ka jing ki halor ka jing right ka hok lang bri man bri ka hok ya ka jing right ya ka hok man bri man long bri man bri ta bro menta ki las dang ban kedet ban rio bat next camp ba ka jing sedang jung ka sur ki no molai ngin si yo khai yu so ba ka future ju ki kun samla ki jungi kan long ba pernah kan ban shu kan ka jing sha penyak klep ka ban ong ba sha kan no kumta bat ngane scam ban ngane skmat ki kun samla jungi kin long ki ba secure te phi ngala ju so ba buon ki brio ki ju ong mo ka jing ngidon kata ngut ki brio ngidon kata ndai ka to ka jing ya ong ngidon kata ngut kalau tang lagi MLA, ki minister bi stick clear po assembly. Tandai hanga hi marwai long bai ya sim bai la dan marwai ru ngadai uta. Ngadai ka jinglong unik juga ka don bai ka jinglong unik juga la don marwai ru. Hi ka meluk ka tien melung sustam ong marwai ngalong ka klau latang marwai ngami jing perkat bakra bo juga di. Kam sumut bala la dagi don brio ngibun brio yo ndai ka tien ka pun bantu menikul cook spoil the bread nei dan rai tang ita hinga kwa ban pensya ba hakane ka dan miet bom ta long ba kum ba mulung susu tham ong ha ka poitri uding bilat ya u phila ban ben nei kum no penrat kata ka ding nong rim ka scam ka bangang yen bat ka nong rim ka scam ka bangang yen long ka hok ka jing shisha bat ke bom set kala kata ka de nong rim ke bangang yang nadu ngadang kena hadu mata bat ngendang yang ikane bat ngendang yang maintain ye kane ka jinglong ka junga hadu la se ulai musim no yang anak de keslap tei ngan ye sa kumtahi bat kata ka uniqueness ke bangadan kan sa pertu junom tan ka por bom ta swa bangan penkut no session part nga karpat ye paro ki stakeholders ki badan mentah gini gijinya ther markeliang gijinya pensutu bakla markeliang gijinya yu kolong ba ngini klet ngini bread no iki bro gijing bomis tu jinggut gijinya fair jinggut lane gino gijinya sutu bakla gijing pensutu bakla dano nrai ngawer ngakot ki baro kum ki pat nong snong mulai nadu ki nong penyat snong hati dong bo fair kiseng lok me kiseng samla ki BDP hakidong beper but kiseng balang gibadon hak setri beper kumula om hakini kisni ba kadeka history hak kebriu nyu trap jungi babaro ngini I kiseng balang kidon hakome galama kata ka sur jom unang mulai but kani ka spirit kadai ban ne kadai ban im but kani ka spirit kanum dai ban yam ka mensiam idri ke jumi hina mulai berbor takada sa sisien pat ngawer biang baro ki nong ilam sinong ki seng luk mi ki seng samla ki seng beper bat kunju ki nong pek ba nong sinong bro ba ngin pen klan ya kane ke ji ki jo ka sur ki nong mulai khnang bangin yo ya ke jing besar ke bohok telada menging ye pak pra kamut kanum don kanu jing sai so na kamta kane ke jing ki ngi lada ke tuli kamut nyela banwanra yang so batiang na kamta ka bri nyu trap jungi te sa sisien pat nga ai blai bang baro I pat ba ki blai sno tilang bat ha ka bri nyu trap hi bro wai blai sno tilang bat ni isur kino mulai ba phinang ya ai ka ti ka ban ka ti ka diang khnang win la banwanra ya kane ka jingi ki jungi ka job bat ka jai ka ban num don ginu ki jing huri hura lese kalong ba kumalaong berasi kata hagi meeting beper balada ke sarkar kale hi ya kebadan kam kamut kajing suk kaladan lupa kajing suk kalawan lupa ke sarkar kade ben sule ya kebadan kam undai ben ong ba kuno merubat ngawer na tentu biang ya baro di nong mikmat na ki parti beper kade common issue jong jakin rio nyum dei ben politicize kane kade isu jong kejak benrio nyen yen be akan nongrim ban yada ya ka hok jong kejak benrio te sesir pat aku blai bang fi baro na benta ka por bokordor jong pi te la se kala bandon hang ne tai ka jing bom biang ke jing bakala
tendrai wat num bu wat num thau tendrai ai ba kani ka jing thmu ko ba ka jonga kum urang ba snong jong snong puturi ubaladon bro sikata ban guide yak snong haklenti ke badai bat kum juru ikwa ba kani ka jing isu ke badai ba kani ka jing syak penyak klep jong ikun sama jing kan long bajab bat kanum jasu akipor si banawan ku le si hajar rupi ya mulai tan berbar ngilong teli ke waibe kam dan kanu ka jing pai ke jing pra kam dan kanu ka jing yuru nga ngadai hud khat jing mulai tan berbar ngan nang yai trehi ka tan berbar bat brok kirang asnam kin yai trehi ka tan berbar kelong ba ngi kerpat bat ngi kentu ya kinong yelam ka tan berbar makin guide yang ngi hakal ti ke badai kemar ni ngidang samla ngidang khi terkasong haki nong yelam makin yelam ngi hakal ti ke badai lada ki nong yelam ngi hakal ti ke badai kemut ka nuksa ko bha jong ki yin yai pertu sirta tandai ya kerpat ba kino ki isu ke ba katon berbar kan sim kan long de jimun toy nang ta ipai ba nong jong snong mulai so ba dingko mar ga i pelat hi snong mulai ke ba long ya bri nyu trap te question benong bangin pai la ne nginu mitrai lang katon berbar kan num arais la nuru ngare trai snong paka jong mulai bat la se ngade urang ba snong ubadan ka responsible bat ba se ubadan ru ya ke jingkit kli nam ta ka bha ka miat jong snong mulai ni trai bro si kata nam ta ka bha ka miat jong snong mulai bat kari ba si bat ke jeng ri bro tang tai te ngap keren saya kedarne ba kam gon ke jing pa pra hapo ka tam dorbar upai khasi khara ka bri nutrap wat num sim bakla ba kadon ke jing pa pra hapo bri nutrap kumal kadane wat num sim bakla kadon ke jing pa pra breng ka tam dorbar ri kum ka tam dorbar ye teli ke wei mlen mak nasutunat pementa ba ka tam dorbar kalau wan phai sia kane galenti jo ka sur unong mulai ha ka bangin dia kun persya ya kane ka jing sya penyap klep jo ki kun samla jingi mulai ngong tan mar kane ka headlines ke ba meneng lak ep ka lenti ka don bala ban weng kam sipor ya ki pulit pelai pat ka bu jing ya konrat kane la keren do presiden jong mulai tam dorbar te kum wei ni khat mulai tam dorbar ngadak do jing susarong halor kane ka statement bo presiden ulai ki do Mr. Presiden nhìn như đơn cắt bật phi hàng chính phủ hà chính phi nam ta sẽ mulai kiri jai beliau